Kinong yalam ka KSU ha kajinga dan lang u presiden samla kit bok lang lamare u samla rimiki war bat kiwei kilalet ban hiar biang menta kamiet bandit jurip ya ka CHC Namdong ha kapor balip kalait ha katega than kalalap bahadu menta kan ka CHC ka hap ban syong hapdeng jong ka jingdum. U presiden ka unit samla kit bok lang lamare ulong ba kan ka CHC ka longkum ka shem kimarat namar ba ka jingpan kha khun ru la isen a hap ban chutbe daki mobati bat ki torchlight. Habakum ne kan ja ayu ya ka jing imbriu hatu ban sumar breu ka long mo hapdeng ka jingdum. Kani ka kot ka khya kala khendau thala ya kani ka CHC klem da shim khya ya ka jingpan sngo ka seng ha ka bede ban pen pha ya ki panel solar lani ban bu da ka generator machine kumbala ai jingmut da ka seng ha kani ki khandiap tayo ki baladap. Kaseng kamla ban chupet da ki khmat ya kani ka jingeh ki ba kani ka CHC ka hap ban mat kaseng kal ong balada katanat badai pet kam shim khya ngin hap ban perkhat da ku moipat.